Di Prok Piyang ni Uniuk yang tasar Chang tasar biong nga thrai la dona preng phi ba yu ba kum ne balong ban bam bat ban di ru long ba saus pa shikiji kumta but ba bon ki bru ki khot yu ne ki ong ba ude yu khnang MLA ki ong khnang MLA nomor ba umi san snem shisin une te phi henge prok ba kam da sai bha ka kamera ja to pe gon bon pe te hang ne ru nga khar hang nga thak ne po plama te ngamla ban pen ilu di phi baro te hang ni ki don bon bha te ru ki ba yu ne te ki ding si ba te beli te ki bon bha te ngama ban ni phi te tang kan ne khubli shi bon pala